Hadien u slap uba jur uba ka jingkheiñ ka poi haduh 300.0 mm, ki hynñiew tylli ki shnong ki la shah ktah na ka jingtwa ka khyndew, kaba la tyllep ïa ki ïing bad ki shong ki sah. Ha ka tyllong khubor na u Dr. E S Lyngsiang, District Disaster Management Officer jong ka South West Khasi Hills District, u la ïathuh ba ki longïing kiba la shah ktah haduh mynta ki don baroh 12 tylli, kata khyndai tylli na Mawkyrwat Block bad lai tylli na Ranikor Block. Ha kawei pat ka jingjia la ong ba ka don ruh kawei ka lyngkha jong Bah Mayantis Lyngkhoi ka la shah ktah. Nangta ha kaba ïadei bad ki kyrteng shnong kiba la shah ktah ki long na ka shnong Mawkhlaingap kawei, shnong Manat ar tylli, shnong Lum Mawbah kawei, bad na ka shnong Mawpud lai tylli ki longïing. Bad ïa ka por jong ka jingshah ktah kine ki longïing la antad ha ki por kumba 1 baje shaneng jong ka step 15 tarik mynta u bnai. Shuh shuh la ïathuh ba ha kine ki jingjia ym shym la don mano mano ba mynsaw ne ki jingjia ba sngewsih.